Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli da iba da hon ramde. Kimat makong sanjung ka khubor menta ka stem. Lapelat ya ka jingi lapat ba ka nasha muk barat campaign ha East Khasi Hills District hinden kesengi. Shispa arpunyungut ki brio ke biyo thamai ko COVID-19 ha Meghalaya hinden kesengi bat klat sa iwe ha East Khasi Hills District. Bat en penlong ya ka dorbar senrai ka ying dorbar thawan ke Meghalaya na do ka santarik unai wing. Ki khubor babnya. Ka board district bat ka office jong ka district social welfare ka East Khasi Hills District hinden kesengi ka lapelat ya ka district nasha mukt barat campaign ha Shillong. Ka nasha mukt barat campaign ka de ka jingi lapat ba ka bathamu bante lakam ya ka jingker ni ya ki drug ha ka imlang salang. U director ka tanat social welfare DD Shira ha ka jingi ajing kren jong ukum ukongsan uloong ba ka sorkar kaya piteng banwat ikilat kilinti bante lakam ya kini ki jingmlin basniu ki bakta ya shibun ki long yeng longsem ha ka imlang salang. Ushira ula kentu bat yaweru ya kinong shnong bat kitanat baper bakin yarap lem ya kisamla bakin tray bat penlut ya kapor jong ki ya kikam baper bat ban penmi ro ya kijat program ki bala ban penkiar ya ki nakajing ma jong udrong. Ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills ka kong Isa Wandao lalu ha ka jingkren jong ka kalaong ba ka East Khasi Hills District ka de ka way na ki arspa anyo po artili ki district ha ka ri ki bajur ba ka jing shakta ha ka jing pendan kam ya ka jing ha ki jing ti penbuan kala pendrap ru ba ka jing pelat ya ka ni ka jing lapat ba kan long ha ka rukom jong commission bandrat dengkhong ya ka ni ka jing ma na ka district bat ka jelahi barok ka way ha ka ni ka sngi la pelat ru ya ka kot link dop jong ka nasha mukt barat abiyan. Ha Meghalaya ki dan shispa arpunyungut ki bala shakta thamai ka COVID-19 hanin kesengi bat ka jingdan jong kinong pang COVID ha ka jalla ki lakiu shaka 8,000 sauspa arpusaungun. Ladan ro sa iwe baklat ng COVID-19 hanin kesengi ka bala kuntiyo ka jingdan ki balaklat nakani ka jingpang shakin re puwengun. Katanat ka kot ka khiak la pentip ru ba nyu puwengut ki lakot hanin kesengi bat ka jingdan jong baro ki balakot ha ka jalla ka lakiu shaka 1,000 khandai spa laingun. Nakite ki nyo puwengut ki balakot lai pulangut ki de na East Khasi Hills arpu kandaingut na West Garo Hills sangut na Ribhoy arngut na East Garo Hills bat arngut na South West Garo Hills District. Bat nakishis pa arpunyungut ki bayo thamai khandai pusangut ha East Khasi Hills khatlaingut ha West Garo Hills prangut ha Ribhoy sangut ha South Garo Hills sangut ha North Garo Hills bat arngut ha East Giant Hills District. Hadu minta ka jingdan ki brio ki bala shakta ka COVID-19 ha Meghalaya ki long 9,000 lai spa prapu prangun 8,000 saus spa arpusangut ki badangdan ya ka jingpang 1,000 khandai spa lai ki bala kot bat ndre puwengun ki bala klan. Kinong shnong ka jalla ki lai snok tilang ha ka jingpelat ya ka jing sngut pensngut ho pat ba ka jan andolan nakabenta ka jingpang COVID-19 ka bala pelat da umintri rang ba du ka ri Narendra Modi ha ka ba ki lai shims mai ban bot renti ya ki kendon COVID-19 bat ban pensluru ikiwei ban le kumju ha ka jing yakun persha ya ka klam COVID-19 ha ka ba ya dei bat ka ni baro kinong tre ka All India Radio Shillong hanen kesengi ki la shim ya ka jingkular ban bot renti ya ki kendon ka jingpang COVID-19 ki bakenthum ya ka jing deng ki mask ka jing jangai para breu bat ka jing sat ikikti. Bon ki riu pau khmat ka Assam ki lai snok tilang ha ka jing pensngu tho pat ba ni ka jan andolan nakabenta ka jing pang COVID-19 ha ka baya dei bat ka ayom banwan ka babon ki jing le niam bat kumjo ro ka jing thnam ka jing de thet ha ki yo ki han. Haba ajing ro ya kani ka sin jam umintri rang ba do kari umintri rang ba ka Assam usar bananda sunawal ulaken tu ki pat ba nong shnong ka jalla bakin dengi ki mask sat ya ki kiti bat bot renti ki jinge jangai para breu usunawal ula ongru ba ka jalla ka yang telilang kawai ha ka jing kon persha ka klam COVID-19 kiting shop bakan tu biau Adel Hussein pranjal persaikya unipon ke suami bat ka nong ya kura ka Lovely na Borgahain kilakan tu ki pat ba bakin nong ki ba pikir bawat la penjensor ya ki kendon ka jing khangdam henry ki de ban bot renti pat ya ki kendon bat jing tha jong ka tanat ka kwat ka khya ki dokhat ka sing National People's Party ka Ribhoy District henen ka sngi ki lapen long ya ka jing elang pen ko buram ya uba da sakhyat lamare ubalat shajit dangshen ko menteri ka kanhon ki menteri ka sarkar MDA ya kani ka jing elang lapen long ha umsaw nong kharai Ribhoy District la ban ka ru hangni bhadin ka to ka nisnem ba unong mi khmat na Ribhoy District walayo ban bat biang ya ka shuki menteri lang ba ka jing shajit jong ba da sakhyat lamare ubalong ru menteri ba khna tam ubakhmi ya ka tanat PWD GAD Fisheries bat kiway kani ka All India Radio Shillong.
Laitali kijing melian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat kumut. Penjingai iway na iway pan. Habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat betabahaya kakmat bat le kita bonsin. Tung ini trailang banilai persya ya kijing pang COVID-19. Ngini peteng biang ya ke kubor ha kani kestem. Kayang dorbar tauan ke jela kalapin krep ban sedang no ika dorbar sinra ni do kesan tarik unai wing ringkat ke jingbut renti iki kendon. Ulampang kayang dorbar tauan ke jela ba met ba lingdo ulo ong ba tarik bala terwa ban sedang ika dorbar sinra kalong san tarik unai wing bat ke Business Advisory Committee BAC kan sesyong perkat las nginengkong ban yakut ya kisngi penlong dorbar bat kiwei kikam. Uba lingdo ulo ong ru baha ke jing penlong ika dorbar an sebu yaki kendon ba perking bat baro ki dukhat ke yang dorbar kin haban but renti yaki. Ulapin kan mauru ba ke yang dorbar tauan ke jela kala dep ban penlong iki dorbar hakini ki benai balalen bat lapin dunaru iki ngilong dorbar na kadaw jong ke jingdon ka kalam COVID-19. Ulampang ula benrap ru baha kini ke dorbar sinrai kin pendunaru iki mat jingyakren bat an penlengkot ru ikapor syong dorbar. Ladap ban penlong iki jingelang lengbak kokor internet dang shen banyak keren bat perkat halor ke jing pentri kam ya ke food fortification hapo ke jela ni ke jing kle show iki jing tei ha ke jing ba ha ka bam ka di ya kate ke jing elang lapen ya do chief secretary ke Meghalaya MS Rao ha ke jing kren jong u ura ula ong ba ka benta ba ya dei bat ke food fortification ka long ka rukom trekam ba ka bam dalut pisa ha ka ban rat dingkong iki jing e jong ka jing pang micronutrient malnutrition ni ka jing bom biang jong ka bam ka batei ula ajing mudro baha ki safety net program kum ka midday meal bat ka ICDS ki dei ban kentup lang kum ka jing yo priang ya ukeu ubatei ka umpenyang bam ukuba bat ka melu ula banjur halor ke jing don kam jong ki program a jing hikai shikinong thiet halor ka bam ka di ka batei ban pen bhai ke jing dawa jong ka bam ka di ka batei hapo ka jela lapen kot no ik jing rakhe ya kata yo wildlife week ke bala penlong da ka Meghalaya wildlife wing ka Tanat Forest and Environment West Giant Hills District ha kasnong charmang hanen kasngi umentri bakmi ka Tanat Forest and Environment uba lakmen rumboy ubalong kum ukong san ha kate ke jingelang ulapen pau ya ka jingso komen halor ka jing shimkya jong kinong shong shnong ka chnong charmang ban sumari ki klaw ki ptam ula ongro ba ki breu ki shanya ha ki klaw ki ptap na ka benta ka bam ki dawai ken bat ki wei ki jing don kam uba remboy hanen kasngi ula plero eka community hall kam nature interpretation center kabalatay ling ba ka scheme na ka sarkar pedeng ka integrated development of wildlife habitat na ka benta ka kloblai senrat kong sawan charmang uba lakamen remboy ula pelat ru eka kot lingkdop jongki dor jongki san punyo tuli ki jat sim ki badan harilom jantia bat ula pelat ru eka poster bat ka video lingkot ka bala ai kerteng fragments of sacred woods Kajing kelum lang jong ka Meghalaya Health Insurance Scheme MHIS kadang duna ka jela ka bakalong tang saup kundai point sound rio na kashispa ari boy district but saup nyo point san na kashispa hanot Garo Hills u MLA ka Mausen Ram uba HM Shangpliang ulo ong ba bon ki breu ki akan do jing e haki hospital but kan tu ka committee badai khmi bakan bu no da ki mi a jing ram ne help desk haki hospital na ka benta ka jing pensuk but jing mentoy jong ki pat ba uba Shangpliang ulo kan turu iki breu ki ba klempat pendung kerteng ha ka MHIS bakin pendung kerteng no yala de but ha ka baya de bat ka jing ut jong ki pat ba uni unong mi khmat ulo ong ba ka committee ka don kam ban khmi bat let jurem balai babon ki hospital kim priang ya ka MHIS ha shaban penkut ya ka kubor sa sisiyan kimat bakong san. Lapalat ya ka jingela pat ba ka nasya mukt Bharat campaign ha East Khasi Hills District hanen kisngi. Shispa arpan yungut ki break biyo thamay ka COVID-19 ha Meghalaya hanen kisngi but klat sa iway ha East Khasi Hills District. But anpenlong ya ka dorbar sindra ka yung dorbar tauan ka Meghalaya na do kasantarig unay wing. But katungi la poish ka bakut jong ka kubor kabuan sipi na ka station jong ka All India Radio Shillong.